Ngan peit ïa une u first winner mo, te sorry namar ba la kut la lut a net, te kam long shuh ban text. Te phi lah ban wan live biang, te ngan ai dei last winner mo, first, second, third winner nga la ai. Te mynta dei last one winner, te lada uta u last one winner, te phi lah ban win ïa ka prize jong phi mo. Te lada phi pat wan live re sngewbha ban join ïa kane live session. Te phi join ïa kane live session, te ngan pyni ïa phi uta u first prize mo. Hooid, ka dei last, dei soh uwei hi. Ar ngut i bru la ïoh ïa ka giveaway prize, dei soh uwei hi. Te hap ai beit namar first prize pat tip re, te mynta ngan leh ïa kane, te ngan pyntip ïa first prize mo. Te ngan click hangne. Okay, ngan click hangne, te ngan start mo. Mar lut a net, te leh kumno mo. Don ne em paidbah une u DJ786K Jiangsai. U don ne em paidbah une. Paidbah don ne em une. Don ne try mo. Ngan ai 3 second, don ne em une. Um don re mo, ngan pick biang da uwei comment. Paidbah, ani dei first prize mo, ani dei first prize ani. Second, third prize la don ba win, te first prize namar lut a net, ba ita kwah ban ong phi sorry ne. Te Lily don a Lily. Lily ka don ha live session. Ani dei first prize mo, don ne em Lily. Ngan ai 3 second, wei, ar, lai, Lily ruh kam don re. Ngan pick biang another winner. Ka Lily ruh ym don re. Next, une la win, une la win third prize une. Riparlin, ka don Riparlin. Paidbah sngewbha ban comment mo, lada phim comment nga tip shaei mo, don ne em ai Riparlin. Riparlin ruh kam don re. Ngan try next. Sngewbha ban comment mo, ino ino bru ba don ha live video. Khasi channel don, Khasi channel. Khasi channel don. Ngan ai 3 second, Khasi channel don ne em. Ani dei first prize mo ba, lada don u bru ba don kyrteng to un ïoh 300. Ar em Khasi channel ruh kam don re. Pick another comment. Biria. Don ne em Biria Nongstoiñ. Biria Nongstoiñ don. Paidbah, ani dei first prize, te nga ïohi mynta ruh tang uwei u bru ym don re ba like, te sngewbha ban like mo, lada phi pat like re, nga ïohi tang uwei u bru ym like re ka video, sngewbha ban like mo. Te une u Biria Nongstoiñ ruh ym don re, te sorry, ngan try next. Nga don bro. Ma khap phi dei second prize mo, phim lah shuh ba lada don comment jong phi ruh. Te sngewbha ban like paidbah. Motivation 47 don ne, Motivation 47. Ngan ai 5 second, Motivation 47 u don ne em. Paidbah u don ne em Motivation 47. Sngewbha ban like paidbah, please. 13 ngut ki bru ba pait lang ba kim like re, tang uwei ruh kim like hi re. U sngewtynnat re kumne mo. Sngewbha ban like lada phi pat like re. Te une Motivation 47 don ne em. Lada um don te ngan try next. Ngan ai 5 second mo, one, two, three, four, five. Um don re mo, ngan try next. Namar kane live session nong ka bam net bha, ka la lut na net la 2 GB. The next. Paidbah lada phi pat like re sngewbha ban like. PK Official u don ne em, PK Official. 5 second, one, two, three, four, five. Ym don re PK Official, nga la ong pait bha live, pait bha video te. Mynne wan live, lada don kyrteng te ïa duh ne te. Wan live te ym lah re ban. Don ne em u gaming channel. Sngewbha ban like, don ne em gaming channel paidbah. Like kloi paidbah, please like. Ym don re ba like ruh. Te uni gaming channel ruh ym don re trai nong. Te ngan pynleh ïa kane mynta ngan ai 3 second mo. 3 second. Ngan ai 3 second mynta. Te u don ne em uni u gaming channel. Ym don de, okay, te ngan try next mo. 3 second. Ma, Nomi, don ne em Nomi. Ngan ai 5 second, one, two, three, four, five. Ym don re uni ruh. Khublei shibun. Lai phi bro ym kwah re ka giveaway te ngam ai re, nga ruh ngam ai re. PK Official ruh ym don re. Okay. Ni ruh don ne em ni. Seibokios, Seibokios. No, ym don re. Khublei shibun paidbah. Lai wan live re. Hadien te pait ïa ka live session te blame ïa nga mo. NG ni ka don. Ani ruh kam don re, te ngan ai 5 second, one, two, three, four, five. Ym don re ani ruh. Paidbah comment mo namar pait 19 ngut i bru ba pait ïa ka live tang ba tang san ngut ïa ki bru comment. Don ne em uni bai uni, Chemlang. Chemlang lada don sngewbha ban comment Chemlang pait. Nga ruh ym don por bha re sngewbha mo ban leh kloi ïa kane namar phi ruh nang don kam nga ruh nang don kam. Don ne em. Oh, uni ruh ym don re te okay, khublei shibun lai shim re. Don ini paidbah kin ïoh ïa ki hi. Ini paidbah ba don hani kin ïoh ïa ki ïa kane pisa. Mawpher, sorry, phi la ïoh. Sorry, Mawpher, phi la ïoh mo. Next, Never John John. Don ne em Never John John. Ym don re uni ruh. Hap try biang duwai. Oh, Blai. Lada phi like ym ïoh jingmyntoi re. Ha kane live session te like. Hatu video nga ong hatu video. Jingjar paidbah kumne, ki waste por bha nga sngew. No. Okay. Oh, bro, bakla. Next. Ap mo paidbah. No any problem. 11. Oops, something went wrong. We are sorry. Jingjar phi paidbah. Oh, lok eh. Ki bro kim wan live re te mynta ka waste por jong ngi ban leh hangne. Hu lok. Ap mo ap. Shit palat paidbah, nga dom lah shuh ban shong hangne ruh. Shit palat lok ïa. Ap mo paidbah, don ni wifi ruh kam long re. Connect. Sngewbha ban like mo, don 17 ngut ki bru ki pait tang ba don ba like tang ar lai ngut eh. Sngewbha ban like, ngan leh kloi hi mo, ngan leh kloi, ngan ai 3 second eh mynta. Ai 3 second eh. Te sngewbha ban like mo, please like noh, like noh lada phi pat like ïa ka video. Nga ruh kwah ban leh kloi namar nga ruh nang don kam paidbah. Ym dei re tang phi mo. Okay. Let's start. Ni bro call. Don ne em ni dkhar sambun. Dkhar sambun ngan ai 5 second sngewbha ban comment lada phi don. Dkhar sambun don ne em hani ha live session. Ki bru kim like re ka. Jynjar phi beit ba lada ong like ym don re ba like. Bisa da bro ba kwah dang bai like ym don re ba like. Tang nang 6 tylli like dot tane. Iba da shisha, ka don hani iba da shisha. 5 second, one, two, three, four, five, ym don da, good. Paidbah sngewbha ban like mo, ym don da ba like lok. Sebo ni ruh ym don re ni. Oh, mih shi mih kyrteng i joh shi joh te comment picker ruh. Riparlin ka don, Riparlin. Riparlin ruh kam don re. Fesilia, ka don Fesilia. Arho yu Fasilia ka don ne Fasilia. Congratulations ka comment. Ani ruh kam don re. Fasilia ruh ym don re. Ani ba u mih shi mih kyrteng jong u em ba ba ani ba mynta sngi nai. Please paidbah ko like mo phi. To tane tang phra ngut i bru ba like. Ni ruh ym don re nong. Try phi ym comment da ka tu lo video jong nga. Oh, ka te website ruh ai ji ai jo jo kyrteng. Chemlang don, Chemlang. Ym don re, Chemlang ruh ym don re. Paidbah, oh, ka ai ba i jo ba i kyrteng. Ym don kyrteng shuh iwei iwei trai. Paidbah, ani Khasi channel ruh ym don re. Trai mynta sngi ym mih shuh kyrteng jong phi trai. Oh, kat, ai, ai, i jo, i jo da comment ruh. Don, don ne em don. Don Longdoh. Don Longdoh phi don ne em ha live session. Paidbah u don ne em Don Longdoh. 5 second mo, one, two, three, four, five. Ym don re. Ym don re, Don Longdoh ym don re. Bro, comment. First prize. I jo chi jo lok eh. La thait. Nick, don ne Nick Longdoh u don. Nick Longdoh u don ne em ha live session. Ha u pra me, ha u pra me. Oh, ka good. Te paidbah uni u Nick Longdoh u don hani ha live session. Te Nick sngewbha ban screenshot. Ka bru ni call shi call lok. Nick Longdoh sngewbha ban screenshot ma. Phi la screenshot. Okay, Nick Longdoh sngewbha ban screenshot. Screenshot te send ïa nga, send ïa nga ini ha WhatsApp jong nga. Te paidbah khublei shibun ba phi ai por ban peit ïa kane live session, te lada phi pan like de sngewbha ban like, te support ïa nga kumne hi, next time ruh ngan ai live session ïa phi, te next time ruh ngan ai giveaway, te sngewbha ban comment bha mo, nga la ong ïa phi ka giveaway ka dei shisha, ym dei re fake. Te phi i mynta 50 ngut i bru ba comment tang ba don ba 1 like tang 20 ngut i. Te Te kumne ïoh jingsaja ïa nga hi, te nga ong ïa phi next time lada don 2K subscriber ha channel jong nga da ngan ai giveaway biang. Te ka prize kan heh biang mo, kam dei de tang 500 beit, kan heh. Next time nga lah ban ai 1000 kumta mo. Te to paidbah tang ita ïa mynta sngi, te khublei shibun ba phi ai por ban peit ïa kane live session. Te bye paidbah ngan off noh ïa kane live session jong nga. Te nick itu ba win ïa kane prize sngewbha ban message ïa nga WhatsApp mynta. Khublei shibun mo.